Ka Joint Action Committee Against Umngat Hydroelectric Project hakasan tarik unailar kala dawa nagatanat boarding jong ka sorkar jella bahkan penmi bait da ka jingtho ka basai ban pentik na bakala weng ye ka jingtmu bantai ye ka project penmi boarding hakawa umngat Habakran bat kilat pathai kubor u Vice Chairman ka JACA UHEP uba penskem mukim ulayatu bawat la ke sorkar kala dap ban kular ban penduk pendamno e ke jingtmu henrai ke jingtho hab ba kila yok pediang man kapur gipen artatin ban sanya ya ke jingpen bana jong ke sorkar jela Uloong ke komiti kan lej banyak kenduk biang ya ke sorkar ban pak pentikna la kala penduk pendamno ya ke jingtmu ban penmi boarding na ke wa umngot. Uba penskem uloong ke jing artatin ke ba pensir ya ki kedai halor ke jingtho ke ba wan na ke tenat boarding ha urempang menta ke snem ke ba ong ba ke sorkar kala pendam ya ke projek bat kita ke company cement bat ke GSC ke kwa ba ke sorkar kan pentikna ba ki wei ke company hadienru ken amla ban pentrai ya ke ni ke projek te kamba pitip hi baroshi kata ngilaya mi syakmat ban dawana ke sorkar ba kedai ban penduk pendam ya kene ka jingtmu joka ban te ya kene ka dam hawa umngot te nagai ke ba ngilaya mi sya kelempung baroshi kata ida dawana ke sorkar bakan ai hi da ka jingtho ka ba syai ya kene ka jindawa ke jongi te kumbalong hi ka government kala ai sya gi kene ka jingtho ngisngu ya ka government ka bla jubab yang kene ka jingtho andai kene ka jingtho ka ba yo na ka government pat kam ai yang kita ka jinghun 6% ko bangi kwa te dai ro ka tak no lem ngi wan hang ni ban syong mene jelang ban perkat na ta kene ka jingtho ka bion ka government bagai ka bangi sim ka rai kene ka meeting menta ka long ba sa sin ngi lej biang se government pan ya ka jingshai ka batikna be de jingtho knang bangi yo kumta ko bangi kwa mar ka tak jingtho ka long ba nginyo be ka jingtho ka ba shai ka long ba ngi la pendu no si sendon but si junom hero ya ke jingtmu bantai ya kini kadam hawa umngat ta ke ka ba ngi sim ni kara ka ban patai khiat ki ka ta ka jingtho ko tho am to ka ba long hi ba ngun hi long artatin phi namar ka kum ke ka jingtho hi hang ni long kam da shai ba namar hani ki mi simi kini ki private party phi hagre banai march ha banai february mo makla kala don ke jingtho ka bi pediang ba por minister but hai tai jingtho ru ka kren ba ka government kala scrap tai tu ka private party mudi ki company ki bakal khot tender menshwa pan pentrei ke project ndai ngila dawa bak sarkar kan ai ji thok ba shai bala pensangen oi sisendon dai mentang yo si ini chu jing thok te kai ka bangi kwa pa na kalian chu ki kalong ban yo be ta jing thok ba shai ba kido ki company hadin kin omla ban pentrei ke project hagre ka jaka ka ba ngi dawa ya kata ngingim la basu tu mo ai hingi ka assurance ban akaliang ka government hi kala scrap be ke project tengingi ong ba pila kular ban scrap kumta khmat singi ai ta kicing thok ba shai ba 100% plus scrap be ke project nei kai ka bagi yo bat kalong kumni hi kum ba kalong kampat dai kita ka ba halong la scrap 100% kan ya kini ka ba ngi dawa te no kong du habidi be ke sti ka bangila yo beriang da ka sorkar haka Arab Sautrik Jun arajara puat nengkong du ngakwa ban penpau kalong ba ngikwa ban penpau jin sungu ya ka sorkar nomor bakal sengap ya kenika jingeki lene jing dawa ke jongi tembangan suong pi kal kampat long 4% kum bai 8 pau iba mantan nagal yang ka kunun ginongrap te negleng jongi kalong ba ngi ki pop niat ya kam tourism habide kenika umngot project kumba filai i hilong apok dari India bat ngilap menong barok kawai ke pertai gila mi syakmat dan ban penpau ya kata ka jing yerok jungki ya kene ka wa mungat kembang itip bagadi kawai nak kata ka wa ko bakut ko bakut bat kala kibriu giba rikrau jung dari India ru gila keren wat du prime minister jung dari India ru Narendra Modi ula keren sipang kene ka wa mungat ngi kwa ya ka sarkar kolong ba pidai ban sengap ru ya ka eiga kabangi ngi ki bakamai kene ka kam tourism ngi imjan kene ka wa muat pidai ru ban sengap bar hak ju ko por pidai ban burom ru ya kene ka comments na kene ki ru crowd janga ri ke jongi ba
ki kwa ban penek pensa e kenika wa muat bat nang pan bha chu ya ki jingron kam jong kenika tourism habide kenika wa muat bat ngeling jongi ki bapniat kenika tourism sahisian nginsa liban ni kendu bing Prime Minister rengkat ka jingalam jongki kenika nong ilam jong kenika Joint Action Committee bangi kwa ba kin le correction habide kat kenika city nomor 4 honing 4% habide ba kenika kentin ka bang related with the private party bat ngikwa ru ban panchai nagaliang ka sarkar bakan dei ban ong ba termination of umat hydroelectric project with any other party kamde shu tang bakan ka private party ke badan manta with any other party bat nagaliang ka sarkar kin ong daga pasai habide ba kata tingi nagaliang ka tourism kunhun jung tourism ngikwa ya ba sarkar kan le ya kata nak menaban penhun ya borok kiba ginok sunong jong kenika than ke jongi